Kublai pi paro at ngapdiang snobhai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Parlok pej bat ngap ya kedika khana jingtiar lengkot ka basisa bat ka basngu melung henrei ka basngu yoman sempan syapang ki sijur ki kon senap kan thei baya so lang kamet ni kita ki conjoined twin sister kumbrat tip hak tin nongwei ki bar shabret im halakik miki pa hakalta ka badang sisnam ka ridhi bat ka sidhi ki dei ki anut ki sipra kan thei sanram ki bam syam lakha normal kum ki wei pat namar ba ka met jongki ka ya so lang conjoined body combative hakak ten pareng kajin kha yakum kiri ki jat khon bon sen ka pen perkhat bakla ya ki babon ki long yeng long sam bat ya ki imlang sa lang hangne hari India namar la junyau ya ki kum kita kinong wanra jingtem haka yeng ka sam kini ro tang nakadaw bala kha khla ya kamet chongki kilakla soprung bat ki long no ka jing ijli haki khmat chongki kimi ki pa bat ki ba yeng asam wala da kam dei ka jing kwa chongki ban sha kha kum ba ki long handai dei uplei nong bo nong thau bal thau ya ki kajing ong hakaktin nong way man propose and God dispose kadon kajing edai ka bajan bha bat kajing em chong kini ki angut ki khon kan thei sanrap shampam hot kum ki bri bon sen ngi chukwa tang ya ki ek babha tam ha kajing em henrei bon sen pat ki juwan urlong de kum way kum kajing kwa bri chongi henrei kat kum ka mon ni kajing kwa ka chong ublei ya ka bangi dei ban shupdeng hon kat bajia namar ki ek baro ki don yakadaw tang ublay hi batip dot yakijing shisha baro balay bakijia kumbakidai banjia hakajing em hakabanang kong laong kikmi kikpa jong ka ridhi bat ka sithi kilamot ban panyap no yaki handai ublay ubala thawi ki udon lakajong ka jing thmu na kabanta jong ki bat ulapalat yaki na kata ka jingyap ka bamdai por bat ai pat haki yakajing em ka bathamai ka basok ka bakmen bat ka batap jing kermen handai hadin le shulet bread no yaki hasurok ke sorba Mumbai hapdeng ka med ka badum la yo tampat yaki daki breu bayai lanti badai IT pat yaki hakawai ka seng 3 months ngau pha kabadan hanong ba Mumbai nakadaw jong ka jinglong pher hakamet jongki kata ka NGO kabala shimti yaki shipor kala leitra Terwa spa sumari ki hakling ki hospital ki badon hakanong ba Mumbai hane nakadaw jong ka jinglong complicated ka met jongki bat ka jingrem palat ka pai sumar umnon ka weiro ka hospital ka balong kloy ban shimti ban sumari ki hande da ka jing isin a bat ka jinglam nanti ka jong uplay khat do khat wai kila poile ra no yaki hakabai jabai Wadia Hospital kawai ni specialized children hospital ka barang kong India ka bala yo ro ikajing ito na ke Indian Academic of Pediatrics long hang ni ro nung kong kilamot ban kantat yaki na mar ka jinglong complex ka met jongki handai da kaman sim ka badap jing isnei kilarai ban pediang bat hadin bala shimti no yaki da ka Wadia Hospital la stang ban ai ka jing sumar ka badan kam lo ong na do ba shimti ban sumar yakini ki sipara dakani ka hospital baro kinong tray ka hospital kun thup na do ki bor panyan ki doctor ki nurse bat ki wei kinong tray ki badan kila don ni kata kajing so ngau jan yakini kisi para kabalong mayan bha bat barok na ki kila kalalong no kum kita ki kimi ki pa bat ki men para ba ar jong kini ki angot si para hapo hospital ki doctor jong barok ki department ka Wadia Hospital klam tengkai yala kapor nado pasdang kila sim kia ban attend ban monitor man kasngi ya kajing long jingman jong ka kot ka kia jong ki lale kilale bat ban penbiang dut ya ka badan kamparo kun thup nado ka jingwat binya ben pa ben ya ka jinglong ka met ka phan bat ka jingkot jingkhia jongki haswa bakin shem ya ka rai ban pu pen ya khlat ya ka met jongki khrang ban penyo pat haki ya ka ta ka jing em ka balong normal kum ki wei pan hadin baladep ban le lut ya ki test ki badan kam ki doctor ki lam baka jinga so lang jong ka met jongki ni ki angut shi para ka long ka ba compare ba ya ka balatip kum ka ta ka esophagus conjoined twins leni ki khon sanrap ki ba ya so lang ka met na sangkai ka balong hadu chispa prapu degree bat la da omle ya ka surgery hakapor ka bapian kila banlong deko le ni handicap sijing em nakada bakimla ya nakurkom long jongkamet jongki ki doctor kilap ro bakini ki khon sanrap kanthai angut ki don tang ka wei ka chakalet penkana bat ka urine
urinary bladder lo ong ba ka jinglap jong ki doctor ya ka jinglong pher hakamet jong ki kala palong ya ki nong penya lo hospital ki bala lalong no kum kita ki kme ki pa trai jong ki menta ban thau ya ki lan ki lan ti kum no on le ban penya klan ya ka wei ka met na ka wei pan na pedeng jong ki ki angut shipara khnang bakinna ban im lai lot la ka jong kum ki wei pat ki para bru bat ban don ro ya kata kala wei ka ba pernai bat ka ba don chingkan men hadin habon kum ta ka hospital kala thau no ya ka wei ka special medical team ka ban pet ban khmi binya na dong shadong hashwa ban ai ka ting sumar ka ba pakatam yaki dei ha ka khat new trick uklanang kot ar char khat saw la pelong ya ka jing pot ka bane palat lai pau kanta ban penya khlat no ya ka met jong kini ki khon snap ka wei na ka wei pan ya ka bala le da ka team jong ki arphungut ki doctor specialist ka Vadia Children Hospital bakuntup na do ki pediatric surgeon ki neonatologist ki plastic surgeons orthopedic surgeon anesthesiologist mat ki wei pat hapo ka jing pet jing ki jong ka Dr. Mini Badhanwala ka bade ka chief executive officer jong ka Vadia Hospital ya ka jingdot ting sab baro la beirut na dong shadong da ka hospital bat ki doctor langba ka jing rapisa chongki wei pat ki sentre mon sngoba ki doctor ki ba po ya ki ong ba ka dei ka wei na ki kom po de ne kom sumar ka balong complex ba ha ki conjoint twins ne ki khon sangrap ba ya so ka met namar hakikis ki ba man shwa bon hi kam chulong success na kata ka daw ki doctor ki hab ban long pikir bahanu do bastang hado ban dadap ka jing sumar ba da ka jing isen a ka jong ublei ba ka jing start ka ublei ula aya ki ka jing po ya ki anut shipara ki khon sandap ka long ka ba chom ba ka long shisha ka kamba ka ba phla jong ublei ka jing long success kum ka operation ka ba kham long rare ba kala pelong ya ka Vadia Hospital barok ka wei ban ya kamen lang halor ka jing la jong ki ban rapat ya ka jing im ka batmai hakini ki khana ki bam don chingkan man show hakat jing im bat na ka banta ka lawai la jong lam da day leng ba ka jinglong bakloi man sem jong barok ki doctor ka Vadia Hospital ban pelong ya kani ka operation ka ba jom ban pentikna halor ka jing pet jing biang jong ki khana ha barok ki banta ka Vadia Hospital ka thung na do ki caretaker ki ban pet ban khmi yakini ki khana baro athu saw kanta ki nong hikai ban hikai ya ki ha hospital ka bakin pat long ban school shabar hadu ki dietitian ki ban pej ya ka bam ka ti jongki lo ong ba nadu baki he ha Vadia Hospital ki doctor ki nurse bat ki wei pat ki nong tray ka hospital kim jumes ban man pet yakini ki khna man ka sni ka kamra ka baki thia ban ai man se me ki langba ki jing tuai bat ban pen sngo bha yaki namar ki dei ki nong pang ki bathia slam bha hakani ka hospital namar ba ka simpor palat yaki ban yo bor hendrei wat da ki don hapeng ka met ka phat ka ba koi ba ka wei na ki si para pat ka kham si tom hakikat bat da don kam ban pu bon sen ban pen bet yaki jing tuna hakikat choka khnang ba kan la pat ban yeng ban ya hi halaki jong ki kejan kini kisi para man kasni ki haban le ro ya ka physiotherapy bat ka speech therapy nang bakamet jong ki kan long klan bat bakin la bat gran bha ti parlong bursin uplei hi umju e no ya ki ba shampak ha ka jeng im kumbalong yakini ki angut shipra namar hadin bala adopt bat ting khon no yaki sindon da ka Vadia Hospital ka bala kala long no kum ka yeng ka sam ka bathamai bat ki doctor ki nurse bat ki nong tray ka hospital kum ki kimi ki pa bat ki men ki para ki bathamai jong ki ba a yaki yak ching im ka ba sok ka ba kmen nadong shidong lengba jong ka Vadia Hospital bat lo ong ba wat yak kamra ka pang ka ba ki chuthia pang la pen kala no sha ka kamra thia jong ki si para ka ba bianglon yaki facility nadong shidong kat kum kujing don kam jongki hakli ka juk ka mamenta hadin ka ridhi bat ka sidi kila joint school no shabar jong ka hospital ha RM Bhat High School ha ka atho south uchliu aracha khat khandai ka school ka badon marjan bat ka hospital labu karpang yaki nado ka kadi u driver bat u caretaker man lej ban don nang man ka sni bat ki school namar ba ki don kam be yak jing sumar karpang man ka por school nado ki no hikai hado ki para khana school ki e bat burom dot yaki kham tam ha ba ki tip shapang ka jing im ka ba sangsot jong ki menshwa kum ki shiparas khasan ram ki ba
le shabret no halaki jongki kimiki pa loong bana usnem kini ki angut si para kila nang he nang san hakarta hapdeng ke jing sok ke jing kemen Havadia Hospital dang shen kila dap celebrate ro ya ke grand birthday haka jing dap jongki khatlai snem karta ki bastang ban poi menta shaka jing long samla ka Havadia Hospital kumbachule kemen bat kes ngau pa ya ka sngi dap snem kha jongki nadu ba kitab chisnem balat adopt bat ting khon yaki ban ri ban penhe ban san yaki de kaching e ha ka khandai trik uchmang arajal arposan kala khepen kemen ya ka sngi bakha ka bakhat lai jongki harangkat ka jige don lang jong baro ki nong trei ka hospital ba kontup nadu ki doctor ki nurse ki non medical staff ki khna thia pang ka Havadia Hospital bat ki kimi ki pa jong ki nong pang bat katuk ani ki nong sha khot kerpang kalau don kecing ya kawai le kemen le sngau pa sngi kha bakar pang ha kali ka sngi rangkat bat kecing don ki nong tho bat ki nong pathai ko bol ki kun hun seng trei mon sngau pa bat habala kali ya kini ki angut chi para kumno ki sngau halor ke ni kecing le kemen bat de ka bakhalai snem bat ayu ki kwa ban ong ban ni ban long la sai le chi sngi baro angut ki le juba ba ki dap de kecing kemen bat ka wei na pedeng jong ki shi para ka juba ba ka kwa ban long doctor kum ki kimi ki pa jong ka hospital kat bakawai pat ka kwa ban long nos khnang ba baro angut si para kinyo ban shakri pat hadin abot ya ka hospital ka badai ka ying ka sem ka jongki menta namar ki ong ba kisnau tanat bha ban trei hakum kini ka kam ka badon burom bat ka ba ai ching im ching ko ching khia ching sok ching men bat ching kermen ya ki para bri ki badan kam shisha ya ka jing yaram ha ki ching sumar ko mangi lo ong bakini ki khna kat baki nang he nang sana karta kilap nang pen i ya kata ka jinglong tip sngi bat jing ko ngu sneng chongki ki long ro ki khna ki basmat basteng kat haka jingla ka bor chungki bat ki bastat baru haka jing pole ko hospital na do bal adopt ya ki kala kit la ba lot ya baro ki jing don kam chungki na dong shadong na do ka bam ka di ka thia ka dam ki jan ki nam ka jing kot ka jing khia ka puli ka puthi bat kular ro ban ai ka ba bha tam ya baro an gut shipra nang ni shakman na ka banta ba kin don ya ka ta ka jing im bat ka lawai ka ba phnai mar kum bangi la shimti bat adopt ya ki na do basdang da ka jing e nin le ro kumta hado bakut bat ban ay ka babhatam hakaching im jongki ka bamana kasngi ong ka CEO jong ka Havadia Hospital ngai scam babaro phi ki bas piasngot tanat ban tip yakum kani ka khana chingchia ka balangkot ki khon sanram naka shampap shakaching im ka basok ka bakmen ka bawan lang ba ki takinong samaria ki babha ka khana ka bawan ra yaki jing chao umman handai ka ba ai pat ka jing kemen yaki ba pun ki wei pat ki ba cham jinjar pat ki ba sha nyu ben kham tam yaki to ki ba don jing duna ha ki de khotmen ba kin skau thu ba om dei ban du jing kemen ha ka jing em na mar wat ha pedeng ka parthai ka ba mutlom bat bun ki briu ka du no yak men sim skau sn ai para briu kan mau dang don hi ki briu ki ba bha ki ba la ban long pat ka jing kar khu yaki wei na mar ka jing sbon ka jing bha kampat syak hangkar dablut hakating sngau brew nama kidang don kinong samaria babha kum ka Havadia Hospital bat ki bai ki ba ublei ulapha ban yarap ban ajing suk jingmen bat jingkermen yakibla to jingkermen bat le bha ka jingem ban ra yaki nagadi ka jingem ka bathamai shika jingsuk jingmen leng ba ka bor ba ka jingne phala ka chung ublei compare lagi dei ki ai bat ngilong kumro don kam tang ban bu ka jing shenya ka bas kem hau blei leng ba ki jing tuai da ka jingai ka bas kem ba ka jingkemen ban yo opdeng shisha ya ka jingkar khu ka chung ublei hakaya ka ba biang e na mar ublei chu e no marwei ya khito ki ba shenya hau da ka jing sawret bat ka jing saw scam ka jing emte parlong la de pisngau tunat ya ka ni ka khana jing ja ka balang kot snga ba wat klet ban like share but ban kan thot ro daki kan ten don akor don buram halor kan ni ka jing saw jong phi bat ha ju ko por ro wan nam klet ban subscribe ya kan ni ka channel jong aloysius papang nak banta ki bai pat ki khana jing ja ki ba shisha ki banga juwan ra shapi nakapor shakapor
Paralog play shibon ya kapor chong pis nga ba watlet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta QA pat ki video